kyndit ke Sevilla, iaka Barcelona. Daka jingla ajung ka bantep Khubor iaka. Kabadang ailat shuh iaka Real Madrid. Hakami yakin point. Tengap dan sobai pi parlok syakane ka channel. Lada pi di bidang temas ngopaban subscribe, like bat share. Dah oi parlok. Mentangin ya peit shuh iaki risol na kijingila ka jong kaliguan. Aka jingi kon hapadeng ka PSG persya iaka leli. Kana ga jingil kai kalkot ha ka jingi kai lang bada wei lo wei kul kamu nang ko persya ya kanais kana ru kalkot ha ka jingi kai lang bada ar lar kul bat menta kami ikin pon jong kalikwan kalong kumne daka ba ka PSG kadang bat ha ka kerdan ka ban kong kan ba ha ba pai pat na ki jingil kai jong ka Serie A apdeng ka Juventus persya ya ka AC Milan apa pai ha kana ka jingil kai kalkot ha ka jingi kai lang ba da not cool kat ba kan Napoli kali oban kur ya kan amjob nda ar lo cool Persya iya ka Genoa ka bologna kala la ban tep da sala not cool iya ka Pisa bat menta ka dei kan Napoli ka dang bat ha ka kerdan ka manengkong ha ka mi ikin pon jong ka Serie A kat ba ha ba pai pat na ki jing la ka jong ka Premier League ha ka jing ko na padang ka Everton Persya iya ka Crystal Palace ka Everton kala laban pelim da ar lewe kul iya ka Crystal Palace bat ka Newcastle ru kala laban pelim da ar not kul iya ka Nottingham Forest kan bah ka jingi kun hapadang ka Man City Persya iya ka Brentford ka Man City kala laban pelim da wele not kul ka bala thep da Erling Haaland da hoy pro ka ne ka de ka mi ikin pon jong ka Premier League ha ka ba ka Arsenal kadang bat ha ka kerdan ka banangkong bat ka Man City ka don ha ka kerdan ka basan kat ba haba pai pat na ki jingil ka jong ka La Liga karayo wel kano kala laban pelim da wele not cool ya ka Society kat ba ka Real Betis ru kala laban job da Arlowe cool ya ka Espanyol bat ka Atletico Madrid Persya ya ka Celta Vigo kana ka jingil ka kala kot ha ka jingi khai lang ba da wele cool bat ha ka jingi kun Persya ha pedang ka Barcelona Persya ya ka Sevilla kala kyndit shikadaye iya ka Barcelona bat iya kinong Christian jongka da ka ba kala laban tep iya ka hadu saulu we kur te parlok kane kare kasin ka banangkong iya ka Barcelona bandre marbot haki artali ki jinyele ka nadu Desember jong usnem arjar ar prosau bat kane ka jing sharem jong ka Barcelona kala nang ailat shuh iya ka Real Madrid ban syong ha ka tawan jong kami ikin point ha ka La Liga but ha ka ne ka jingil kai uli Lewandowski ula Messi ya ka penalty te parlok khoble shibon